U Bah Gavin M Mylliem, MLA ka Sohra Constituency, u la ong ba ka jingtreilang ka long kaba donkam eh ban pynurlong ïa ka jingthmu hapdeng ki nongkitkam jong ki producer group lane ki kynhun nongrep, ki nongri jingri kiba dei na ki shnong bapher bapher ka 12 shnong Laitkroh C&RD Block. Ïa kane u la pynpaw haba kren ha ka jingïalang sam song jingïarap ha ka 16 tarik Nohprah 2021 lyngba ka Farmers Collective Registration for Upscaling Production and Marketing System, FOCUS, ka sorkar jylla sha ki 40 tylli ki producer group ha Mawkdok. Kane ka jingïarap ka long 5000 lyngba ki cheque na ka bynta iwei pa iwei i dkhot ka producer group, kata na ki 531 tylli ki longïing. Kiwei kiba la ai jingkren ki kynthup ïa u Sub Divisional Officer ka Sohra Civil Sub Division Bah L Kynjing, u BDO ka 12 shnong Laitkroh C&RD Block Bah Prasen Tynsong, u Bah Banferbi Nongrum, DPM, Basin Development Unit, East Khasi Hills lem bad kiwei pat. Ngi sngewthuh ba na ka liang jong sorkar haduh mynta la kumno kumno la jan kot 40 klur la dep ban pyllait ïa ka pisa ha baroh kawei ka jylla sha ki producer group kiba pher bapher. Kane ka jingpyllait jong ka pisa kumba 5000 na ka bynta iwei pa iwei i individual hapoh ka group. Ngi dei ban kynmaw 5000 la mang. Bad kane ka pisa ka jingthmu kaba hakhmat duh ka long tang kumno ban noh synñiang lane ban ïadon bynta lang. I dei jingnoh synñiang ba na ka sorkar i ai ka long ban ïarap ïa phi kum ki nongrep ban thied lehse ïa ki symbai kiba bha, ban ïarap lehse ïa kaba ïadei ban pynkit ïa ki mat rep, ban thied ïa ki tyrpal bad kumta ter ter. Ine i dei jingnoh synñiang na ka liang jong ka sorkar ban pyrshang ban ïadon bynta ha ki jingeh kiba na ka liang ka jong phi kum ki nongrep phi ïa shem na kawei ka sngi sha kawei pat. Hooid lehse i lah ban long i jingai barit na ka liang jong ka sorkar. Hooid sa kawei dei ban kynmaw ka dei ka grant kaba ka sorkar ka ai, ka dei ka one time grant kaba na ka liang jong ka sorkar ka ai. I dei jingnoh synñiang ban ïadon lang ryngkat bad phi kum ki nongrep. Ba na ka liang jong ka sorkar ka kyrmen ba lyngba kane ka fund, lyngba kane ka jingai jong ka sorkar, na ka liang jong phi kum ka producer group phin nang lah ban kiew shaphrang na kawei ka por sha kawei pat.